Hadian ke kubur bagi bor pulet ke Sning Police Station hakakat wai tarik urampang araja arpon rio kila yok jing pentip na orang ba snong halor ke jing don jang kawai ke mat yap shenrang ke bala Thiah lengktar halor uskum ke ba hakawai ke Pynthor hakasnong Sning proper ki bor pulet kila lam bagatai ke mat yap ke dei jong uba sterling maunai. Laong bau new brio udai ubalai pu ars nam karta nakasnong saulia sok Mlien Eastern West Castles District balawan kam ya ke mat yap jong nagi bahyeng. Shusho laong bagi bahyeng ki Khlem tre ban phale ika postmortem ha ka nong rem bakim don jing mut snew ai halendat ka jingyap jong ha ka ba ki laong bau de bo Mlien bandi Kyiad bat Thiah Khlem bam. Yaki bahyeng la pha ban wan byang ha ka sngi ka babot kata ha ka khat ar tre urampang arja arpon rio ha ka bala IT ya ka mat jong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.